Menta ka sngi ding ka santari kala lengkot ka office jong deputy commissioner jong ka West Khasi Hills lengbau ba HK thaba electoral registration officer badai page ek election jong ka district kala pelaj ka thup kerteng jong ka jingdon kinong thebut shenrang berkenthei kibla dap khat prasnem shanen hadu ka shitare kala lengkot kibla dap ndrung kerteng kum kinong shongnong bapura ha kani ka sngi la pelaj ka thup kerteng ha conference hall jong ka office u deputy commissioner da uba HK thaba harangkat ka jingdon lang uba M Chalam AERO ka Motion Road constituency uba Viswer AERO jong ka Ramrai Jerngam constituency bat ki agent jong ki political party haswa ban pelaj ya kite ki thup kerteng uba HK thaba ulapan sngewe ka jingdon kinong thebut ki bala dap khat prasnem shaneng hadu ka shitare kala lengkot ki badai na ki laitali ki constituency hapo ka district katkum ka jing penbejerenti ya baro ki kerteng kalai po ar nostoin hadu ka shitare kala lengkot ar jar aphosau kadon arpo hajar news pa karwe ki shenrang bar arpo hajar prangut ki kenthei baro ka jingdon kin thebut shenrang berkenthei kalong sau phlai hajar news pa khandai ngut karambra jerngam kadon arpo hajar shispa arpo prangut ki shenrang bat khat khandai hajar news pa asan phunyu ki kenthei baro kinong thebut kidon lai khandai hajar news pa aprapusan ngut ka motion road kadon arpo hajar shispa aprapunru ki shenrang bat arpo hajar arspa khandai phlai ngut ki kenthei baro kidon sapu hajar sauspa hanyup khandai ngut haba khenlang e ka jingdon jo kinong thebut habaro laitali ki constituency kidon shilak arpo prahajar arpo wengut ki polling station kini ada kumjo sispa kanda kula blok ni district kandang kanu ka jing kini ki polling station bakmai bakat namar katung ka bangiyo report dapat dan kata jingdan kam bangin create ki polling station bakmai Henry yang section niladan kaptu ka petition de ka ECI ro hadim bangiyo ay kan ka petition dan create ki section nila peluang ki inquiry nila peluang ni kan meeting but ka election commission of India kala approve ban create ikini ki section ka Pinden Deloitte ka bahap po ka si mau ni polling station then ka mau harba ka bahap ka Jaido polling station Pinden support ka bahap ka Martian Namlang polling station kini di bahap po ka 32 ng state assembly constituency ka bomot likely ki section batmai nila create ka 32 state na banta ka 33 Ramrai Jerngam likely section main la create kita kita ka mau belang umriang lagi bahap apa ka nang spong polling station bat ka thankfully b ka bahap apa ka mau smart polling station je yakini ngila ada ai ka list yang ini ki section main ngila ada ai ki political parties baro ila rapim payor la mengapalek na office ni But nakabenta ka Motion Road Assembly Constituency kamdan kano creation jadi section sama. Kita na benta ka polling station section. Hakabay dia bat kene ka enrollment pa ka dan kajing pio ka assembly na nakabenta ka 32 ng stone ka ladan ka increase by 662 increase pa and for là kiều của trung đoàn đường kỹ năng thuận buồn do cái 33 Ramrai Jerngam là kiều đã si hajar si pan của sông but naga benta ka Motion Road Assembly constituency ka jing kiều ka hado si hajar si pan arway thì habora oi ka district kadang ka jing kiều ha ka yang ti nang thebot da 8 hajar hingga sông lai hajar duna kemudian district ini abangi le kene ka comparison nado kato ka last ka assembly election ka bang pulong ho ajar apply but hado menta ka santa hado ka menta ka smi haka last election ki don sapo lai hajar kanda kuwe nong sta sapo lai hajar menta ga don sapo hajar pa ne kamu ka bamut ki nong thabot nong sen ki don sapo hajar kam Haram Brai Jerngam hakato ka election bala dep kadang lai pokundai haja lai spak na kundai menta ka lakir sapo haja tamanya tip kamu nong sen menta sapo haja Rambrai Assembly Constituency sapo haja kundai spak lepo but Motion Road menshwa kadang hakato ka election bala dep kadang sapo haja tam menta ka ladan sapo haja yusma ki habro likely ki Assembly Constituency plus ang bro dalam silak atau hajar
kinong tabot ka district tagai de ba kinong tabot then kajingdon ki male female kala kio halong stone misha ki kuthek kidan nispa proposal rambra jangam nyo spa sampnyo kala kio dan nyo spa sampnyo kisindang kabakin ki kio haspa sam hamal shindot praspa like kokondai ki kio ki shindang haki kinte nyo spa khanyo bat halong stone nyo spa proposal kinte nyo spa proposal ki shindang Kedonu kani katong ka Election Commission of India ni haban ya grouping mo ki kena ki ba khat dai snam. Ya long stoin ki khat dai snam ki ba dang thap thmai man ta khandai spa sam khoi ki shinlang khandai spa khat ki ki the. Haram brai jangam nyo spa sam ko ar shinlang nyo spa ka khoi ki the ba mo shinrut spa ni ki shinlang nyo spa sam ki the. Ka gender ratio kejingdan joki kente haba compare ba kejingdan shingang hanong stein ka ratio bade 6000 khatra ka bomot namana ki 6000 ki shingang dan hadu 6000 khatra kente hamu ki bon ki kente hanong stein assembly constituency harambrai pa naka 6000 ki kente ki shingang ki kente kejingdan ki nong thabot kente ki de kandai spa ni keduna hamal shinrut 6000 ki shingang ka ratio khandai spa sam ki kente kebot nak 6000 shingang ki dan khandai spa sam ki kente haka motion assembly constituency ini ka EP ratio ka pamot ka electoral population ratio ha long sen ka den spa sam ho ram rajunam spa sam pulai but hamal shinrut spa sam jika EP ratio hi habang nilai akan national average ka district na project undan kami ka issue. Di syabang insam ya kani final electoral roll kadang ka request sikini ki political parties na fide banyak chunglo ki boot level agent ya kani ka issue na ka development ko dan kam boot level agent ki pembak fite hi kasawan kani ka election tu lok sabha je ni ka part of political parties bakin ponya kini ki boot level agent di banyak yang ini ban pelong ya ka ban conduct economic elections secara Lok Sabha pada job